सरकार का इंतजार करना पड़ा। U Myntri ka tnat Taxation u James P K Sangma hynne ka sngi u la ong ba hadien kiba bun ki jingïalang bad ki briew ba don ka jingsngewkhia ban sngewthuh ïa ka jingktah jong ka Meghalaya Regulation of Gaming Act 2021, mynta yn ïaleh ban pyndam noh ïa kane ka aiñ. Ha ka jingkren jong u, u Sangma u la ong ba hadien kitei ki jingïalang ka la pynshai kdar bad kan long kaba bha eh na ka bynta ka bit ka biang jong ka jylla ban pyndam noh shisyndon ïa ka aiñ da kaba buh jingmut ba ki lah ban mih kine kitai. Kane ka aiñ jong u 2021 kaban long aiñ bad teh lakam ïa ki kam khalai ha ka jylla, ka thmu ruh ban kyntiew ïa ki kam jngohkai, ka jingpynmih khajna bad ka ïoh kam ïoh jam. Hynrei ki la don ki jingpynsngew na kiba bun balang ha kaba ïadei bad ka jingwanrah ïa ki casino hapoh ka jylla. Non-governmental organizations, civil society representations, Dorbar Shnongs, autonomous and local governance bodies, and youth organizations. During this process, I tried to understand the concerns of the public and the impact that the Act could have further on. Following such meetings and deliberations, it became clear to me that it is in the best interest of our state to completely scrap the Act, given that there could be untoward implications. U Myntri